day but kani ka program kabalong hanjang sini di long abla iyo ya ka ki advertisement balami ki posters de long haji sha kadai ka sini kim bayang haji sha kan program de lain nakajing ki parlok ki la ya kentu yang asyik benta namar ba ngaju ruai kat hakiki pun ki program kai de ki parlo ki le tu bangan let bangan yisi benta ki mo khamta makadai hapo ka sinong na jong maka thai na jong tingarung asong yo sim na makadai jong ka thai na jong ting so comment ba ki yo pelong kum yakani mo de but an mar kampat ju kham don nyar kum kini seni tenga wa bani sementa de hoot baro sisi ki kino sementa ki dot kilong ki ba kasap katalan go boleh shaula ai rei ngaru yala dia ngam dia bang expect rei na ai ke ka banga don ke ka banga nga kata nga ai but da kajing ai ke jong boleh ba bat lemba kajing start kajing ki judges kibala ji yang ban penong job ngam desisa ngam tam ai boleh ba ai kajing ku na ka benta kajong bangan la bangan kenang bangan kandam kut yang hangi hoi desisa kalong kajing kentil ba crowd na ka benta kajong ni na ada ai ku boleh sebut na ka benta jong kanika association jong ka reward mini filmmakers content creators and artists and association kula pen mi ya kanika platform ka bangin la ban mi bangin ya shimenta but kumki kini ki ban ang kumki artist ki badang mi pertai mo ban wat kala kelinti bangin la ban yo ya kata ka platform ka babyang kadai ka way da shisha ka ai ka kelinti ka prat na ka benta ka jongi kai takat ni hingam dan even takat je kublai ya kan tu hak pi ngam julit shim benta ki competition mo ngasulit ada ki don ki event ngalet ki programs ki don kino ki baret ne ki bahe ro ngalet gede ke jing shim benta ka jonga kum kanong wai then dai ki kum kane ka competition ngam 4 julit ke tengong for a change nga usang kan ban persang mo bangan sementa ya kani yo kalong desisya kalat yang aru kawai bat ka lat kumai de takom tahi kam dadon kanu ka kam da bu jemut than ken ba nganda kada wa nganda ya kompi kata ka hot dadon kata ka spirit of competition mo ndrei habang ya snow ya ka ni ka si pro si kinong sementa kilong kiba badon sap baro de desisya ni la yo snow kiwe magiru kidon bahaya ka ya ka ni ka chance makin yo ra ya ka nam jinjob kalau tangkap tai ot kum ong mene desisya ka ni ka association kala long ka desisya ka ba ai lat lentina ka benda ka jongi kum ki artist kalong ki kebun ba ka scope ya kani menta pla penong ya ka kani ka sing competition ni ngit skam makin mi kiwe de ki competition ki ba pair halaki jongi sap ki jongi kum ka than riwa but desisya ka ra ini bagan an sim bagin la ban mi kmat ada kadon ada sabar jong ka than ki jongi ru yo ki don kum kata yo men sim ki batrang ki yo ya ka jingalan ti ka jong pi ke tang kata dah kumis